Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Katto katne ngut ki longkmie kiba leit rah ïa ki khyllung rit kiba ïoh pang prie bad pynhiar bad leit shah sumar ha Sohiong Community Health Centre ki la kynnoh ba u doktor homeopathic uba ju sumar ha kane ka hospital u la phah mih jubor ïa ki khyllung kiba pang na kane ka hospital khlem kano kano ka daw. Ki don phra ngut ki longkmie kiba leit rah ïa ki khun rit ban leit phah sumar ha kane ka CHC kiba la wad jingïarap na ka Khasi Students Union Sohiong Circle hadien kane ka jingjia. U advisor jong ka KSU Sohiong Circle u samla Pasbhalang Kharngi, haba ïakren bad ka Batesi TV u la ïathuh ba kine ki longkmie na ka shnong Weilyngkut, Dira Lynrli, na Nongspung bad na ka shnong Pyndengkhah ki la kynnoh ba ki la shah phah mih jubor na kane ka jaka ai jingsumar ha ka 9 tarik bad ha ka 10 tarik mynta u bnai. Ha ka 10 tarik, ka KSU ka la ïarap ban pynkit noh ïa ki arngut ki khyllung kiba pang sha Ganesh Das Hospital ban ïoh jingsumar. Katba ki don pat kiwei ki khyllung kiba ki kmie ki kpa ki la leit rah noh sha Holy Cross Hospital kaba don ha Mairang ha kane kajuh hi ka sngi. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ka seng ka la byrngem ban leit mudui sha u Myntri ka tnat ka koit ka khiah ha kine ki khyndiat sngi bad ban dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban thung da ka jingtohkit khnang ban lap ïa ka jingshisha. Shem kumno te haba ki khlem wan doktor, khlem wan sha doktor te shu phah mih tang ki nurse. Ki wan peit shisien ne, kumno ne shisngi. Te baroh kan, ïa baroh. Ba phah mih noh. Mano ba phah mih ïa phi ba la shah admit ba phah mih? Ki nurse. Ki nurse ki baroh. Ïong ba mih noh, mih noh lut baroh. Na kaei ka daw ïong mih lut? Khlem don daw. Te phi la ïa jem ne ym pat jem de ki ïong mih? Ym pat jem ki ïong mih noh. Nga ka trip dang sah shiteng la phah mih. Ka trip dang sah shiteng ki phah mih noh. Te ki mano ba law ïa ka trip pat? Ki nurse. Ki wan law ki nurse ïong ki mih noh. Tang mut jingshitom phi pat ïa jem. Pat jem. Nangta doktor tip ne ym tip ïa kata? Mynta ym tip re doktor. Mynta doktor, haba wan doktor. Mynta doktor, mynta ruh wan doktor wan homeopathic. Ïa ki briew jong ngi kiba duk ba suk ngin ym shah ban beiñ beiñ. Kane hospital la thew la plie na bynta jong phi ki paidbah kiba duk ba suk kiba ym lah bor ban kot ban leit haduh sha hospital kiba rem sha Shillong. Tang re hangne i jingshitom ba tang malu mala ruh kim lah ban ai ka jingsumar. Tang mut la long ka jingdon kam don jingmut kane ka hospital ban don hangne. Te da long ha kane ka rukom lada ym lah ban ai jingsumar ka la bha ban kham tala noh. Khnang ba phi ïa ka pynlut ïa ka por phin ïa wan hangne phin leit direct sha sor. Mynta phi la wan hangne ap ïa ki nurse te ki shisngi ar sngi kita kita. Tang mut khyllung la dang tlot ki dang shitom la dang tlot dang tlot. Lada ïa kane pat kam ïa kam ngi la khang mut ha jaka pynlut ïa ka por hangne phi la leit direct sha sor. Ki shitom ruh ka la ïoh bor. Dei to ngi la ïoh ïa ka complain jong phi. Ngin sa leh ïa ka kam wat nym sngewrit mynsiem. Ngi na ka liang jong KSU ngi don ryngkat bad phi paidbah ha ka action. Te ngin sa peit, phi sa peit mynta ha kine ki ktien ban wan kaei kaban jia ha kane ka hospital. Ngin sa peit, ngin sa leh ïa kaei kaban donkam, kaei kaban sa jia ha kane ka hospital. Ngin sa peit kaei ka complain, kaei ka ïa ngin sa leh ïa kane ka report sha kiba halor, sha u director, sha ki minister, khnang ba kine kin sngewthuh ba ka jingdon jong kane ka PHC, CHC bad ka jingbuh ïa ki staff ne ka shu pynlut kai tang ïa ki pisa. Shu shim kai tang ïa ki tulop. Shu shim ïa ki tulop te mynta ïa u. Dei ma ngi paidbah ma siew pisa ïa kine, siew tulop. Ai kam ma ngi ïa kine ban trei ne. Lada ïa ki tulop ban duna tang shi bnai ruh ym long. Ban duna tang shi sngi ruh ym long. Hynrei ki nongpang pat da ki sngi shi pynthiah khlem dawai. Te kane te ka la long leh shiliang. Te kane te ka mut ngi ngin ym lah ban shu shah. Lada jingshah ban beiñ ki paradoh parasnam jong ngi, khamtam ïa phi kiba duk ba suk kiba sah ha ki nongkyndong, ngin ym lah ban shah ïa kum kine. To phi na ka liang jong phi, phi la ai ki complain sha ngi, ngin sa leh ïa ba donkam. Khnang ba kan ym jia shuh ïa kiwei pat hangne habud mo. Lada man ka por kumne shi kumne te ka mut ngi ruh ngin shu wan khruh shi khruh hangne da kam ïahap.